Kajing sarong, kakentin kabagi kentaj bangidon kajing yadai, bat kloy ban itu pat kum kakurim jung kiwai. Kajing sarong, kalong kababakla hakiwai, Henry kiwai kilong kibabakla, habakano bangidon jing yadai. Sasisian pat ngapdeng skobhai baro syakaniga channel, kaai kaniga jing sarong, hagariga video, tongin puson, pat ngin sedang, nadu kabasdang. Kajing sarong kasdang nau angel ubah beneng. U angel, u jing tau, u balan nyau yaldi, kam krau, ban nyau nong tau. U angel, u balan nyau yaldi, u babet ban syong haka ket, haka jaka bon sensyar, hapo jong kaket. U angel, u balayo i ya kajing ngai luoj, kum kajing la ban le ya ka man la jong, ban ya ka ba pen hapo, haka man unong penlong. U angel, u bakentiu yaldi, syaka ket, daga ba penhiar ket ya ublay. Ubanyau yalade kama jurong banyau blay ubanyau yalade ubakong santam ubatang ubadai ban sensyar bat kiwai kin sya sensyar ubam penapo yalade hanu hanrai tang haka maladehi bat kibala ban pensngob hayau dai tang kiba penhapo hau kajing sarong habneng kawan hiar haperthai namar une uju hi wangel usoitan ulong mau ukpa kajing sarong Kajing sarong ukpa kipop paro. Kajing sarong gayo bandrung haperthai nakaim kabaha paradise. Kalasya skor ya kajing pasya usoitan. Lapan i haka ya ga ket baka laban kiyo. Lapan sengau ya ka baka nyau yalade kamla banyo blay. Lapan shoy ya ka ban kongu hala kajing la ban yo ya kajingem klem ujingem. Kalajit yalade kum kababet ban syong haka ket ban ya ublay kum ta kajing sarong kala penhiar ket ya ublay bat kajing yap kala sensyar kum kajing pangyabet kala pur stet kajing sarong hau adam hagi khun bat kipateng benri baro habadon kajing sarong kikhabun belin kipop habadon kapop kadon kajing put bat kajing yap lakha yangi hakajing sarong bat kaput bat kajing yap bat kajing put kasakhi ia kata akordet ngi khon benriu manoken ban pelat yangi habneng kasdang kajing pang kajing sarong badai tang habneng ken bangin syem ia ka dawai ban sumar ia kani kajing pang kum batang de kajing sya ngila ban be ia kajing dum kum juru dai tang de kajing sorit bangila ban be ia kajing sarong klemu soitan bat kajing le jo ngimla ban sutu ya kajing sarong kum juru klemu blay nginomla ban sutu ya kajing sngorit ngiyo i habneng hakilai ha uway ublay ubakhoy tam ublay kupa ublay khun ublay man sim bakhoy kilong gaway kamdon kajing persya lani kajing penhiar ket iway henry kadon kajing pendem bat kajing kongu kabajanai habneng jongki ukpa umdei ukhun bat ukhun umdei wansim te henrei kilong uwei ublei bat kawei kamon ukris uba ukhun nadu gi bam jukut shim la ra yalade henrei ula penhiar yalade bat shim ya ka jinglong do jongi bat lawan long kumangihi hakiliang baro henrei tang kapop o pastopol wong kumne syapang ukris uba haba ulong hagadur ublei shim la nyau ya kaban bat ban long maringkat badoblay henry ula pensuda yalade uda shim ya kadur merau haba ula jalong haka jing srim kibrio te haba la shem ya u haka rukom kumubrio ula le rit yalade haba ula jalong uba kongu wat hadu ka jingyap hoj ka jingyap ka ding fnaken nabakum tate ublay ula kentiu ya u bat ula ai ha u ya kata ka kerteng kabahalor ka kerteng baro usoitan unyau yalade kam kraw ya ublay ukris ubalong ublay shim nyau yalade maringkat ublay usoitan ura yalade ukris upenhiar yalade usoitan ukongu tang ya kamale malade bat im tang nakabenta yalade henry ukris ukongu nakabenta jongi wat hadu ka jingyap ka ding fnaken usoitan ukentiu yalade henry ya ukris la kentiu ya u daublay
kumuta ubo betam bandong halor baro kumba ka jinyap kalayo bandrung syaka pertai namar ka im kum taru ka jinyem kalayo bandrung syaka pertai namar ka im ka baar ka Mary thai sotti ka Mary kam shimlan yau yalade ka ba kham kraw ban ye ki wei namar ki kintin wa angel ka baong khublei pha ka balayo ka jingai ai ba kraw utrai udon lem bat pha lakar khu ya pha hapdeng gi kinthai habala penbena bagan pun khun kam shimla ong kumno pat shapang ka jingem jonga penban ka ong hakmi ka shakri jong utrai tu kan long hanga kat bakum ka ktien jong me kala len yalade bat kala penhiar bat penhapo yalade hakaman ublei ka Mary kala ko ngu yo blei watla ka long galenti ka ba e than ya ka bania kala len yala ka jingem da ka ba ko ngu penban kala shem ya ka jingem da ka ba pun ya u jingem kam shimla jit ban ra yalade shaka khet Henry la pen long pat ya ka plakhon jongka ka khet jong blei kala nyau ya ka jing penem jong ki wei ban yalade bat ka kala long ka temple hakaba ublei uba ukris uwan ban shong haka kumba da ka jing sarong jong ka im baru Adam ka jing nyap bat ka jing pot kala sinshar da ka jing ko ngu ka im ka baar baru Adam ubaar ka jingem bat ka jing bampot kan yo ban sinshar ka jing sngoret ka len yalade ka hiar na ka khen bat ka kieu shaka dingfna ka kloy ben ko ngu yo Chris hadu ka jing yam bat hakata ka jing yam jong ka jing ko ngu ka shem ya ka jingem ka jing sarong ga iet bat wa tang yalade ka kentat ya ka dingfna na ka benta ka skobha ka kloy ben penyap iki wei khanang ban pen em yalade ka yo i yalade haka khet ban habakut ka shem baka sinduk metiap long ka khet jongka ban iet bat ko ngu yo blei ka long ka jing surit ban iet yalade bat ko ngu tang na ka benta yalade ka long ka jing sarong wan hanga ong Chris bat ngan hikaya phi ya ka jing surit tat ondang ya shem pat haka wei ka video ublei un kerku ya phi amen.